Kublai भी बारो के viewers सकने पड़े कोई का जिंगपन बना हक बेदे बात का खबर लाइट काम लने का government post हापो का state मेघालय ते संगप आई गनी का वीडियो हदिन बपिला दे बन संगप सोभा वाटनुम अपस्लम लने मतनुम आप यनु लेट नो शगलिंग बात apply no नागबंजा किने की post ते संगप आई गनी की post नागबंजा का post का बनकों का बदे जों का LDA लने lower division assistant nang ta ka jingsiu jong ka ni ka post LDA kan dei ka level 5 but ka class ka ba phila ban apply nang ta ka ka post LDA kan dei ya ki SSLC pass la ne class 10 pass mo SSLC but kini ki post ki long kumne nang ta ki unreserved ka don ka way khasi jointia ban garo ka don riutli ki post but ka total number of post ni ka don hadu neutli ki post na ka ta ka LDA je na ka ta ka ba R hangni ka post LDA phila ban apply kan thebat shinrang mo nang ta post ka ba gram seva hangni ka jingsiu ka de ka level 5 hangni ru ki bala ban apply kan de ki SSLC pass candidate lane kino ki bala pandep ya ka class 10 phila ban apply nam ta kan post gram seva kata tangya ki shinrang mo gram seva ka don nam ta ki unreserved ka way ka si jantia bat karo ka way atli ki post ki don te ka balai nam ta ka post typist hangni ka pay level kan dei ka lane ka jingsiu kan dei ka pay level 4 ka class ka ba phila ban apply kan dei SSLC pass lane ki candidates ki bala pandep ya ka class 10 nangta sa ka post bade ka don tang ka way nagmta ki unreserved nagmta ka post ka ba saw ka dei jong ki technician grade 2 technician grade 2 ka jingsiu kan dei ka level 4 but nakabenta ka kerdan ka phila ban apply kan de HSSLC lane ki candidates ki bla pandep ya ka class 12 pass ki la ban apply na bunta kan ka post technician grade 2 kata tang ya ki shinrang mau kan mau ha tang ya ki shinrang bat kadon ko ka post nakabenta ki khasi jantia bat garo ti nakabenta ketika post technician ki candidates ki deban pendep ya ka 2 years ITI certificate di bandon ya ka diploma certificate but pila deru ban experience arts nem but kumcu ru ka ITI certificate mau kan mau bhan ta ketika post technician but ka age lane karta ka ba pila ban apply na ta kini ki southly ki number of posts ka total number of posts ne ka don new rakhnai shipodli ki post ma kande nadu ka karta ka ba khatpra hadu lai po arsnem sama khatpra hadu lai po ar ba nakabda jungi ki ST lane schedule tribes min yo sans nem ka relaxation lane ka jingpen jalan rata kata ka bomot khatpra hadu lai po news nem ngidang la ban apply nakabda kini ki post khatpra hadu lai po news nem but ka last date ka ba phila ban apply na kumta kini ki post ba pher kan dei hadu last date kan dei hadu ar pho tarik u November ar hajar ar pho san de shimno ya kani kalat ka kabu apply no late number ka link ka bang bu po description box kata ka link jong ka East Giantia Hill district mo kani ka post but kini ki post ba pher apply lembaga DSC is Giantia Hills district mo is Giantia Hills district kino ki candidates ki ba de hakane ka district sobha shim ya kane ka kabu apply no namta kini ki post namar ki kerdan ru ki gi ba biang ba ngange ba bun ki bala pendep ini kerdan ban ngange ba bun ru ki bala pendep ya kini ka ITI certificate ti apply no namta kini ki post